Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki MDC jongka All India Trinamool Congress Hagaru Hills Autonomous District Council kibadan hakaliang persya kila kentu yo menteri rang ba kajelau Konrad Kongkal Sangma baudai ban penstom ya ki officer sarkar ki balek tokmet ya ka jing sngau ji pai garu kani ka jing dawa jongki MDC ka GHADC ka dei hadien ba kila lek jurep ya ki jing tei sa nam ya ki sipai ki bala khlat no ka jing khon ha khatma ba banengkong haba pen rame ka jing lek jong sarkar da ka ba pen pra ya kani ka jaka sa nam ki MDC ka GHADC kila ong ba kani ka jing le kam dei tang ka jing thombor ya ka jaka sa nam hendai ka dei ru ka jing thombor ya ka jing sa nam ya ki long shwa man shwa